Mynta ka jingkyrkhu kyrdoh kaba ngi la thiah lut iwei pa iwei kiba la shim bynta kane ka sngi, khamtam kito kiba la wan naduh mynnin, mo, kiba la shim bynta ha kane ka program. Te sngewbha ba ai nga la shisien ba ïa don lang ha kane ka janmiet. Ngi ai khublei ïa baroh kiba la don bynta ha kane ka sngi, khamtam kyrpang ha kane ka por. Ngi ai khublei kyrpang bad pdiang sngewbha kyrpang ïa i MLA ngi Sohiong, i Bah Synshar Baroi Lyngdoh Thabah. Khublei shibun ba phi la pynlait ka por ba kordor jong phi ban don ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet bun mynstep ngi bun mynta ki la leit tang ba ki wan ma phi ban shngaiñ ïa ngi sa shisien. Khublei shibun ïa ka jingdon lang jong phi ha kane ka por. Naduh mynnin naduh mynta ngi la kren shaphang ba ki synran jong U Jisu hikai ïa ki mduwai, ba U Jisu la hikai. Ngi ruh wan shane da kata kajuh ka jingthmu ba ngi ong ba ngi ïoh jinghikai, ngi la ïoh jinghikai naduh mynnin, mynstep, janmiet, mynta baroh shi sngi. Te kaei kaba kwah ban ong ha kane ka por shuwa ba ngi leit sha ïing ka long ba ngi la ïoh ïa ka jinghikai ban duwai, ngi la duwai. Kaei kaba ngin ong ka donkam pat ka long mynta ngi leit sha la ïing ba ngin pynmih pat ïa u soh jong kata ka jingduwai. Ngi la shah shkor haduh mynnin, bun ki jinghikai ngi ïoh, mynta ka sngi ngi la ïoh. Hynrei ngin pynmih pat ïa u soh jong ka jingduwai. Namar ka jingduwai ka dei ban pynmih ki soh ha kata ka jingim jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi iwei i jingthohhana, ban pynkut ba u soh jong ka jingduwai jong arngut shi long kawei ka ïing ka sem, ki long kpa long kmie kiba im ha kata ka ïing, ka sem ha ka jingduk ka jingjynjar, tang ba ki briew kiba im ha ka jingduwai. U soh jong kata ka jingduwai jong ki ka long une. Ba ha kawei ka sngi ka long kmie ka ong, "Ei kpa, thied snam noh sa ïa nga, u shñiuh jrong kumne, sum man ka sngi ruh ym ïoh, da leit jingleit hap sat shñiuh, ka snam ym long shuh, thied kawei ka snam kaba kham bha kham heh ba ngan sat, mo, ban leit jingleit kham sat shñiuh kam long." Te kpa ong, "Kmie, thied snam ïa phi haba nga kaba jied ruh mynnin ba kut une u change ruh ngam pat ïoh pisa ban thied une u change. Thied kumno kein ïa ka snam jong phi?" Te nongkmie ong, "Te lem noh kpa, ba phim ïoh te, mo, hap shu ïa." Te teng teng lehse la shu leit la ka leit, u shñiuh pat sah u leit la ka leit namar u kyrkieh. Kata ka dei ka ong mynmiet, mynstep, mynmiet. Te u kpa u ong, "Nongkmie jong nga i ong ban thied tang ka snam ruh, kumno nga kpa ngam ïoh ban thied. Sngewsih, sngewkhuslai, sngewpang met. Ba tang ita i snam ba ka nongkmie ka ong ïa nga ban thied ruh ym ïoh. Nga lem noh. Nga lem noh, die noh da kane ka baje. Katba ka long, die noh da kane ka baje ban thied ïa ka snam ïa ka nongkmie." Te nongkmie pat ong, "Ani kpa, u leit trei ka baje ym don, ka por kumno, por ïoh shah ma jingtrei jingktah. Ani to shñiuh jrong kane kane te. Ot noh shiteng, die noh u shñiuh, mo. Die noh u shñiuh shiteng. Die noh to shñiuh shiteng. Thied ïa uta u change baje jong u long kpa." Da la miet pat shibit kpa ong, "Kmie, kane ka snam." "Tang no pisa?" "Nga la die noh ïa ka baje." Te nongkmie ka ong, "Kpa, ka une u strap baje ba nga la thied, ba nga la die ïa u shñiuh." Ba, mo, hangta sngewthuh ba kata ka dei u soh jong ka jingduwai, ka jingïeit. Ba kloi ban kyrshan iwei pa iwei pat, kloi ban ïarap iwei pa iwei pat, kloi ban peit na ka bynta ka jingdonkam jong kiwei, ym dei eh ïalade. Uta u dei u soh, mo, kata ka jingïeit iwei pa iwei pat, ka jingïeit ha ki kam lyngba ka jingduwai kaba ki duwai, ka jingleit ïing mane, ka leit ïing seng, ka jingduwai, ka jingpule Baibl. Ka pynmih pat u soh ban ïarap iwei pa iwei pat, ban kyrshan iwei pa iwei pat, ban ai mynsiem ïa iwei pa iwei pat. Para rangbah, ha kane ka sngi kaba ngi la wan shim bynta ar sngi mynta, kita ki soh ki dei ban paw ha ki ïing ki sem jong ngi. Hooid phi la leh, hooid phi la sdang, hooid phi la pyndep. Ngi tip haduh mynta lada phi ïa poi hangne, ka dei ka ïing ka sem kaba suk, ka ïing ka sem kaba kmen, ka ïing ka sem kaba treilang, hynrei ngi kyrpad ban nang ïai leh kham bha shuh shuh, kham bha shuh shuh, kham janai shuh shuh, mo, ha ka jingim ba man la ka sngi. Ban ïa kyrshan iwei pa iwei pat, ban ïa ai mynsiem iwei pa iwei pat, ban ïarap iwei pa iwei pat. Haba phi kum ki kmie ki kpa phi don kata ka jingïadei, phi kum ki kmie ki kpa phi kyrshan iwei pa iwei pat, phi kum ki kmie ki kpa phi sngewthuh ïa ka jingeh iwei pa iwei pat, ka ïing ka sem kan ïaid, ka ïing ka sem kan ïaid, ka ïing ka sem kan tyllun, ka ïing ka sem kan bha, ka ïing ka sem kan suk kan kmen. Te para rangbah, ha kane ka sngi shuwa ba ngi leit sha la ki ïing ki sem, Ngi la ïa duwai, ngi la lang ïa bun kiei kiei ki jinghikai kiba ngi ïoh. To ngin pyndonkam ïa kita kiei kiei kiba ngi la ïoh ha ka jingim ba man la ka sngi. Da ki ktien ki kam kiba ngi leh man ka sngi, ba ngin kmie ngin ong, oh, ka jingleit seminar pleng kaba kham pher mynta u snem, ba man ka por haba wan trei na ïing, wan trei na lum, ba la ih jynta la dom, mynta pat ong ba ap shipang ne, ma? Ma? Ba mynta hadien ba la wan seminar pleng, lada thang mylluh ka jhur khyndiat, ym lei lei theh ta ka um. Ma, ki dei ban ong ba, tang ban mylluh pam ïa nang. Te kita kiei kiei kiba ngi ha ka jingim ba man ka sngi ngi hap ban im. Man ka sngi ngi hap ban leh. Na kata ka daw, ngi donkam shuh shuh ruh ban bteng ïa kata, ban pyntlun ïa kata, ngi donkam ban duwai. Te duwai bad sharai ba ngin lait na ki jingpynshoi. Balei ngi hap ban duwai ban sharai? Namar ki jingsniew kiba bun, ki jingpynshoi kiba bun, lada ngim duwai ngi lah ban hap, ngi lah ban kyllon, lada ngi lah ban jah lynti. Te sa shisien nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh ki longkpa ba ïeit kiba la wan naduh mynnin, khamtam mynta ka sngi, ba mynnin ngi haduh 8 baje ngi don ka jingmane sakramen, phi da don ka program ba kham slem mynnin ka don, phi ïa shong. Bad mynta hangne khrui na i bun katne, ka dak ka shin kaba nga la roi ha ka jingngeit, ka dak ka shin kaba nga da sngewthuh ïa la ka jong ka jingim mynsiem, kata kaba kordor ka jingim jong ngi. Sa shisien ai khublei kyrpang ïa baroh nongjer kyrteng hangne, baroh ba don mynta. Ba kane ka program ka long kaba ïaid beit lynti, ka long kaba jop, namar baroh jong phi ki la don bynta, ngin ym jer kyrteng kan slem, khublei shibun eh, to ngin ïa trei shitom biang, to ngin ïa pyntlun ki kam ha ki rukom bapher bapher, ba ngin kynduh biang ha u snem ban wan ha ka Sun Phai ha ka parish Mawryngkneng. Khublei shibun.